meghalayapost.news. Uwei u rangbah ha ka rta ba la 40 snem eiei la mynsaw jur hadien ba kawei ka kali Bolero pickup kaba don ïa u number kali ML 13 A 1479 ka la leit ban tynrah kynsan ïa utei u rangbah bad phet krad ruh na katei ka jaka ha kaba la ïoh ban bat noh ha Nongpoh Police Station. Kane ka jingjia ka la jia kumba ha ka por 8:45 eiei mynta ka janmiet ha kaba katei ka kali Bolero pickup ka la leit ban ïuh ïa une u rangbah haduh ba u la mynsaw jur bad kawei ka kjat ka la pra na ka jingshah ïuh ha kane ka kali. Ïa une u rangbah ba la mynsaw jur na ki bynta ka kjat la rah noh mardor sha Civil Hospital Nongpoh ban ïoh ïa ka jingsumar. Ki bor pulit ka Nongpoh ruh ki la poi mardor ban ïarap bad ban tohkit halor kane ka jingjia bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Ban la khlieh, ban la khlieh. Ya, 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 ya. Khlieh, khlieh. meghalayapost.news.